Sa sisin pat ngi pen pau ke jing sngongu ke jing yu blay limba ke jing don ringkat ke jing u ya ke jing em ke jing ke man ke sngi pediang sngo ba iki pramen sim ke bokodor ki ba ai ke ne ke por ban penlut ban pej ya ke ne ke channel Good News TV ke bala penbit penbiang da ke jing seng samla KGP sinat sapngi ke bentana ke ketien ke jong u blay ke mangkwa bengin pusan lang hakane kapor kalong neki kam ki apostol kalenong ka bakat driu ka dekat ka balai po ki kentin ke ba ongkum ni kenrat ayu ka dei yanga ban le ba on pen em yanga kite kilaya thu to men nget hau jisu uba utrai bat on sa pen em yame bat ya ka yeng jong me kini kede benta ke banganga kwa bangin ya pailang hakene ke por bat bakin ngin kham ya penlut ya ke por ke jungi kalong ya kini ki kentien ke bah khmat kenrat ayu kadei yanga ban le ba on pen em yanga kani kede ke jingja hayeng bendi hapo Filipi yau Paul bat ya Silas hadian ki kamba ke bau blay ulale hakane ke yeng bendi ka penlong ya uniu nong ap bendi ban yo i ye kita ki kamba bat hadian ke jing yo i ye kita ki kamba ka penlong ya uniu nong ap bendi ban keli ye ni ki jing keli kenrat ayu kadei yanga ban le ba on pen em yanga kom ki pramen sim ki bakodor manga bat ma piru hakane ka por ngin keli ya kane ka juk ka jing keli kaba ngi ngila yo i ki kamba ki jong blai man ka por man ka klip mat man ka sinjam ki kamba ki jong blai ki ai ja haga jing em ka jing ka man ka sni bat habangi ngi yo i ya kane ki kamba ki ai ja haga jing em ka jing ka man ka sni ngin keli ya kani ke jingkeli hakani ke por rat ayu kadei yang aban le ba on pen em yanga ba na pen scam yang kata ke jinget ka badon hapo jonga u jisu nong pen em jongi da ka jing it ula sha na ka benta jongi ban ai jingkermen pat yangi ke bala du jingkermen ayu kadei yanga bat ya pi pat bengin le naga benta uni unong pen em jongi u Jesu Kris ban jubab ya ketega jingkeli kalong tang ban ko ngu bat ban penrit ban sngorit haga jingem ga jingi ke baman kesngi ki pramen sim ki bakodor haga jingya lenti ga jingi hakani ka perthei kam dei pat ka besuk yangi bengin le ye kitei kalong ka bejuat bat kaba sebab palat bengin long ki ba ko ngu bat ki ba sngorit haga jing ya lenti ka jingi kum ki khun ki jong blai namar ba ka perthei ka yeng ya senda jongi ban ktik ye ki jingmut ki jing perkhat ka jongi bat haga ju ko por ka besu no hangi bengin perkhat no de ki ki wei pat ki kom perkhat ban yo ya ka jing pen em bat le se la ban ong ba kata ka rukom perkhat ba ka perthei ka ai kalong persha ya ka ka ba ublei ukwa ki pramen sim ki ba kodor ubaman shong klikti u ya tulun lang bat ka jing em ka jingi man ka sngi pan yo pen bakla ya ka jing em ka jingi kom ki khun ka jong ublei ban pen thame ya ka ni ka long rinyeng ya ka bangi ngi dei ban le ngim le ngi le ya kata ka bangi ngim dei ban le ha ka jing em ga jingi kum ki khun ki jong blai ka benta ka bangin ya phailang ha ka ni ka por kalong ka jing ko ngu bat ka jing sngorit ka jing ko ngu ha bangi phai sha ka ni ka jing ko ngu bat ha bangi pet ya ka ni ka benta
Kapan kan mau ya way ni ke syakri ke jong blay. Bat utau day unowa. Bat habangi pet ya ke jing em ke jong uniu syakri jong blay. Ngiyo i bakadon ke jing kok ngu ha ke jing em ke jong u. Bat kata ke jing kok ngu kalong ba usngau thu bat updiang ya ke jing jihit ke jong blay. Ban pendep ya kata ke mission ka bau blay ula syania ha uniu syakri jong blay. Bat kata ka mission ka bau blay usyania ha uniu syakri. Kalong ban trei ban shna ya kata ka yingling. Kalong kum juru ingi kum ki pramen sim ke bakodor. Yangi la jiet da ublay. Ban long kita ginong buat ke jong u. Bat ban long kita ginong buat ke jong u. Bat ban pendep ru ya ka mission hakan ni kepertai ke bau blay ula bu yangi iwei pe iwei. Bat kata ka mission ke bau blay ula ai hangi. Kalong bangingin em kum ki banget haka jengem ke jengi ke baman kasni. Bat habangi pai syak ni ke benta. Kalong pat ke ba yangi kum ki pramen sim ke bakodor. Ban pendep ya kata ka mission. Namar ba ki bor jong ka jingdom, ki bor jong boman. Ki jing sngau bha jong ni ke pertai, ki jing hikai jong ni ke pertai. Ki yang hasanda jongi kum ki khon ke jong blay. Ki alam baklano ye ke jing em ke jongi ke man kasni. Lagalong haka shongkha ke shongman ke jongi. Lagalong haka ktien ke thliet ke bangingi kran man kasni. Lagalong haka burom ke akor, lagalong haka di ke bam, lagalong haka yat ke yang ke jongi. Lagalong haka yeng ki sam ke jongi ke dap di kenrom kenram sudah. Nginom la ban pendep bat ban le kat kum ka jing hikai na kaktian ke jong blay. Namar ki bor jong boman, ki bor jong ka jingdom, ki yang saudong ya ka jing em ke jongi kum ki khon ke jong blay. Ka bentah ka baar kalong ka jing penret bat ka jing sngoret bat habingi pai se ka jing em ke jong ni syakri jong blay. Ngiyo i bau don ya ka ni ka mensim ban penret ban sngoret akamat jong blay. Bat ka jing penret ka jong u kalong bau pan kabor na ublay. Usngau tu ba umla ban trei marway bat ban shna marway ya kata ka yingling. Henrei na ka mensim ka basngauret bat na ka mensim ban penret ilade. Upan kabor na ublay. Bat haba upan kabor na ublay da ka mensim ka basngauret bat na ka ba upenret ilade. Ublay uai haunu syakri jong u ya kabor ba unla ban pendep ya ka ni ka mission ka ba ublay ula syania hau. Bat ngiyo i ba kata ka jing penret ka jong u, bat kata ka jing sngoret ka jong u. Kaya lam yaw ni syakri jong blay sya ka jing job. Bat kata ka jing job kalong ba uyo ya ka jing im ka babam jukut. Ki pramen sim ki ba kodor hakani ka por ka don kamru engi kum ki khun ka jong blay. Ban yo ya kata ka jing pen em, ban yo ya kata ka jing em ka babam jukut ha ka jing em ka jingi ka baman kasni. Ka don kamingi mingin don ya ka jing kok ngu. Kadon kami ngi bingin don ya ka ni ka mensim jong ka jing penret bat ka mensim jong ka jing sngoret. Ublain kerku na ka benta ka burom ka jong u. Amen. Tungin ya duai. Ko try ngi ai ngu yeme sa sisien pat ling bagani ka por. Ka pameme penyo hangi ken ko try. Ya ka bangin snap bat syak skor. Ya ka jing hikai na ka ketien ka jong me. Ka pa penken mau ngi kum ki pramen sim ki ba kodor. Bingin yo ia ka jing em ka babam jukut. Ka don kami ngi bingin don ia ka ni ki artli ki benta. Bingin sno ha ka jing em ka jingi ka man ka sngi. Bingin la ban em ban ya ban le ru ia ka man ka jong me. Don rekat troin mar kata ka por ka dang sa baro. Nyai ti ngi syane ha ka jing lam ka stahat ka jong me. Da ma pada klet iki palat keringkang ka bamisyam ha ka jing em ka jingi ka man ka sngi. Tap no ingi tanda ka snam ka jong me. Tang ha ka teng tiang tam don botam troin open em jingi Jesus Christ ngi duai. Amen.